Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Rituraj Ravi, u la pyntip paidbah ba u Ramu Joshi, uba shong ba sah ha Mawbah, Jhalupara, Shillong, u la jah rngai la lai bnai kynthih. Une u rangbah bar jylla u dei ba don ka jingjrong kaba 5 phut 9 inshi, ka dur khmat kaba shairong, ka met ba raikhoh, ka dur khmat ba pyllun, ba syllen da kiba shakhmat jong ka khlieh, ka khmut kaba nep, bad uba don ka jingduna ha ka bor ïohsngew. U SP u la pyntip ruh ba lada don kino kino kiba ïoh jingtip shaphang une u rangbah uba jah, ki sngewbha ban pyntip ha u number ka Police Control Room, 6009196479, ha u in-charge ka Jhalupara Police Outpost ha u number 03492547600. Ha Crime Branch ka SP Office ha u number 8837282114.